Te sa shisien pat ngi ainguh ïa U Blei ha kane ka step. Namar ba U Blei u la don ryngkat bad ngi. U Blei u la ri u la sumar ïa ngi. Bad U Blei u la kyrkhu ïa ka jingim kaba la leit noh ka jong ngi lang baroh. Ngi ïoh pat ïa kane ka step sa shisien pat, kaba long ka sngi kaba thymmai, kaba ngi ngeit skhem ka long ba ka long ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Nga ai khublei ïa phi lang baroh ki para bangeit, ki paralok kiba ju peit ïa kane ka program jong ka Good News TV. Bad nga ngeit skhem ba U Blei u la kyrkhu ïa phi lyngba ki program jong ngi. Kumta ha kane ka step sa shisien pat, nga pdiang sngewbha bad ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim u jong ngi, U Jisu Khrist. Ki para bangeit bad ki paralok baroh, ka ju long ka rukom ka jong ngi ba haba ngi sdang ïa kano kano ka sngi, ka long ka jinghikai bad ka long kaba bha bad kaba dei eh ba ha dang step jong ka sngi ngin pynphai ïa la ka jong ka jingim sha U Blei, ban wad ïa ka mon ka jong u, ban wad ïa ka jingïalam ka jong u, khnang ba ka jingthmu ki jong ngi, khnang ba ki kam ki jam ki jong ngi, khnang ba ka jingïaid lynti ka jong ngi kan long kaba ïaid beit bad kaba ïaid ryntih. Bad namar kata ha kane ka step, na ka liang jong ngi, ngi don sa shisien pat ïa ka jingïasyllok kaba lyngkot na ka ktien ka jong U Blei, kaba ngeit skhem ba kan long ka jingkyrshan bor ïa phi ha kane ka sngi hi baroh shi sngi. Lyngkot na ka ktien ka jong U Blei kaba ngi lah ban shem na ka shithi kaba nyngkong sha ki Kolosai, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 9 haduh kaba 11, kaba ong kumne: Na ka bynta kata ma ngi ruh, naduh kata ka sngi ba ngi la ïohsngew, ngim man thait shuh ban duwai bad ban pan na ka bynta jong phi, ban pyndap ïa phi da kata ka jingtip shaphang ka mon jong u, ha ka jingstad bad ka jingshemphang ba kynja mynsiem, ba phin ïaid kumba dei biang ïa U Trai ïa ka ban pynsngewbha baroh, da kaba seisoh ha ka jingleh babha bad da kaba nang roi ha ka jingtip ïa U Blei, ba la pynkhlaiñ da ka bor baroh, katba kum kata ka bor ka burom jong u, sha ka jingïaishah bad ka jingshah slem baroh lem bad ka jingkmen. Para bangeit ba ïeit, kine ki dei ki kyntien kiba u Apostol Paul da lade u la kren, lane u la pynpaw ruh ïa ka jingsngew ka jong u na ka bynta ki para bangeit kiba don ha Kolosai. Tang khyndiat shaphang kane ka shithi sha ki Kolosai, nga kwah ban ong ba ka nongbah Kolosai ka dei ka nongbah kaba don sha shiliang jong kata ka wah Lycus, ka Hierapolis bad ka Laodikaia. Ong kane ka ktien ka jong U Blei ba ka jngai tang kumba 6 mail nangne na Kolosai. Bad katkum kane ka shithi sha ki Kolosai, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba nyngkong, la ïathuh ïa ngi ba u Paul um pat poi ha Kolosai. Hynrei dei pat ki nongbud ki jong u kiba la seng ïa ka balang ha kane ka jaka. Ba la ong ba kine ki Khristan ki ju ïakynduh lane ki ju ïashem ha ka ïing ka jong u Philemon. Bad une u Philemon u dei uwei na ki briew uba la pdiang ïa u Jisu lyngba ka jingïalap ka jong u Apostol Paul. Nangta shuh shuh la ïathuh ïa ngi ba u don uta u Epaphras, uba la long kum u nongsharai, uba sharai ïa ki para bangeit hangne, bad uba long ruh u paralok, u para nongïatreilem bad u Paul ha ka kam bad ha ka ministry ka jong U Blei. Ka long kaba sngewdiaw para bangeit ban tip ba ka balang ha kane ka jaka mar shen sdang ka la nang ïaid, katba nang ïaid ki por ka la ïakynduh ïa ki jingeh. Bad kawei na ki jingeh ka long na ka bynta ki jinghikai kiba bakla, kiba attack ïa ka bor, ïa ka identity ka jong u Jisu Khrist. Bad kibym pdiang ruh ba u Jisu u dei u Messaïah. Kibym pdiang ruh ïa ka jingshah shitom bad ka jingmihpat ka jong u. Hynrei hapdeng kiba kum kine, kane ka balang ha Kolosai ka paw ba ka don ïa ka mynsiem jong ka jingïaishah bad ka bor ban ïaishah bad ban ïaleh pyrshah wat hapdeng jong kine ki jinghikai. Kine ki dkhot kiba nga la pule ha kane ka por ki dei ka jingduwai kaba u Paul u duwai na ka bynta kine ki para bangeit. Toi wat lada kim pat ïa ïohi markhmat, toi wat lada kim pat ïa shem, hynrei ka don ka jingïasngew ïeit, ka don ka jingïasngew jan hapdeng jong ki. Kaba ka la long ïa u Paul ban thoh ïa kane ka shithi sha ki ha ki snem 60 haduh 63 hadien jong u Khrist. Bad ha kane ka por la ïathuh ïa ngi ba u apostol Paul u don ha ka patok ha Rom. Bad une u Epapras uba long u nongsharai u jong ki, hateng hateng u ju leit jngoh ïa u Paul ban pan ïa ki jingai jingmut ki jong u. Para bangeit ba ïeit, kata ka dei ka jingthmu kaba la thoh ïa kane ka shithi namar jong ki jinghikai kiba bakla bad namar ka jingktah jong kine ki jinghikai ïa ka ministry ka jong ka balang. Hynrei kawei kaba nga kwah ba ngin ïa pyrkhat ha kane ka por, para bangeit, ka long, kaei kaba u Paul u lah ban leh? Kaei kaba u Paul u lah ban ïarap ïa kine ki para bangeit ha Kolosai haba ïa lade u don ha ka patok ha Rom? Ong u Paul ha kane ka dkhot kaba 9, namar kata ngim man thait shuh ban duwai na ka bynta jong phi. Para bangeit ba ïeit, kumno u Paul u duwai bad kaei ka jingduwai ka jong u na ka bynta ki para bangeit kiba don ha Kolosai? Don lai tylli kiei kiei. Kaba nyngkong ka long, u duwai ba kin long ki briew kiba tip ïa ka mon ka jong U Blei. Kaba ar ka long ba kin ïaid kumba dei biang ha U Khrist. Bad kaba lai ka long ba kin ïoh pdiang ïa ka bor ka jong U Blei. Lyngkot ha kane ka por, para bangeit, nga kwah ban ong kumne. U Blei u ai ha ngi ïa ka mon kaba laitluid ba ngi lah ban jied ïa kano kano kaba ngi thmu, ïa kano kano kaba ngi pyrkhat, bad ïa kano kano kaba ngi mut ban leh. Kata ka dei ka mon ka jong ngi, kata ka dei ka jingthrang, kata ka dei ka jingkwah ka jong ngi. Hynrei kane ka jingduwai ka jong u Paul ka pynkynmaw ïa ngi ba ngi donkam ruh ban wad ïa ka mon ka jong U Blei. Nangta kaba ar ka long, u Paul u duwai na ka bynta jong ki ka long ba kin ïaid kumba dei biang ha U Khrist ïa kaban pynsngewbha baroh. Kaba dei ka jingkhot na ka bynta jong ngi ba ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba man la ka sngi ka dei ban long ka jingïaid lynti kaba pynsngewbha ïa U Blei, kaba pynsngewbha ïa U Trai. Ba lada ngi la nang ban pynsngewbha ïa U Trai, kata ka mut ba ngin long ruh ki briew kiba shem sngewbha ha la ka jong ka ïing ka sem, ha ki paramarjan bad ki paralok ki parajor ki jong ngi. Ngi lah ban ong ha kane ka step kaba kumno kata ka jingïaid lynti kaba pynsngewbha ïa U Trai. Ong u Paul ha kane ka jingduwai ka jong u ban long ki briew kiba seisoh ha ka jingleh babha bad kiba nang roi ha ka jingtip ïa U Blei. Para bangeit, ma nga bad ma phi ngi long ki briew kiba tlot, ngi long ki briew kiba duna ha kiba bun ki liang. Bad u Paul u ïohi ruh ïa kata ka jinglong ha kine ki briew kiba don ha Kolosai. Bad namar kata u duwai na ka bynta jong ki ba kin long ki briew kiba la pynkhlaiñ, kiba la ïoh mad, kiba la ïoh pdiang ïa ka bor ka jong U Blei. Bad kane ka jingduwai ka jong u apostol Paul na ka bynta jong ki ka long ba kata ka bor ka jong U Blei kan pynïoh ha ki ïa ka mynsiem jong ka jingïaishah, ka mynsiem jong ka jingshah slem. Wat hapdeng jong kine ki jingtynjuh kiba ki mad ha kane ka jingngeit ka jong ki. Para bangeit ba ïeit, kaei kaba nga don ban pynkynmaw na ka bynta jong ngi ha kane ka step ka long, ma nga bad ma ngi ruh ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba man la ka sngi, la ka long ha ka pyrkhat, ha ka pyrdaiñ, ha ka jingmut bad ki jingthmu kiba man la ka sngi, kiba ngi mut ban leh bad ban trei, ai ba ma ngi ruh ngin nang ban wad ïa ka mon ka jong U Blei. Ngin kynmaw ba ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba ngi dei ban ïaid man la ka sngi kan dei ka jingïaid lynti kaba dei ban long kaba shem sngewbha ha khmat jong U Blei. Lada ka la long kaba shem sngewbha ha khmat jong U Blei, kan long ruh kaba ka imlang ka sahlang ki lok ki jor, kiba ha ïing kiba sem, kin sngewbha, kin sngewtynnat. Ngi sngewthuh biang biang ba ngi long ki briew kiba tlot kiba duna. To ngin ïoh mad, to ngin pan ruh, to ngin wad ruh ïa kane ka bor ka jong U Blei kaba ju kyrshan ïa ngi, kaban ïarap ïa ngi, kaban ai bor ïa ngi, bad kaban pynïoh ruh ha ngi ïa ka mynsiem jong ka jingïaishah, ïa ka mynsiem jong ka jingïaishah slem. To U Blei un da kyrkhu ïa ngi ha kane ka step, U Blei un da kyrkhu ïa ngi ha kane ka sngi, ba kine ki lai tylli kiei kiei kiba u Paul u angnud na ka bynta ki para bangeit kiba don ha Kolosai, ngin ïoh mad ha ka jingim ka jong ngi. To U Blei un da kyrkhu ïa ngi lyngba jong kane ka jingïasyllok. Ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Ngi ainguh ïa me ko Kynrad ba ïeit sa shisien pat ha kane ka step ba ngi ïoh ïa kane ka por kaba kordor ban wan sha me. Bad ngi ainguh ïa me namar ba me ju sngap bad me ju shahshkor ïa ngi. Kumne dang step jong kane ka sngi, ngi phai bad ngi pynphai la ka jong ka jingim sha me. Namar ngi sngewthuh biang biang ko Kynrad ba me long tang ma me ka bor bad ka jingïarap ïa ka jingim ka jong ngi. Ngi ïa ïaid, ngi ïa im ha kane ka pyrthei, ngi ïa trei, ngi ïa ktah, ngi don ha la ki jong ki jingthmu bad ki kam kiba ngi don ban trei bad ban pyndep. Ngi duwai ha khmat jong me lyngba jong kane ka por ba men ïarap na ka bynta jong ngi iwei pa iwei, ba ngin long ki briew kiba shaniah, kiba wad ïa ka mon ka jong me. Bad ba ha ki jingpyrshang ki jong ngi ko Kynrad ban leh ïa ka mon ka jong me, ban pynsngewbha ïa me, men pynïoh ruh ha ngi ïa ka bor ka jong me ko Kynrad, kaban ïai kyrshan ïa ngi na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Kyrshan bor ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka sngi, lyngba ki kam ki kti, ki jingtrei ki jingktah bad baroh ki jingthmu kiba ngi don ban pyndep, kin long ko Kynrad kiba la ïalam, kin long kiba ma me hi ko Kynrad me btin bad me kyrshan ïa ngi. Pdiang ïa kane ka jingduwai ka jong ngi, ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi pan. Amen.